India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. O Bhagwan man Menteri Rangba jong ke Punjab un sakentiu kurimno bat ka Gurpreet Kaur ka bade ka Dr. Hayeng Sa jong u hakajing dan lang ki parlok bat ki bahayeng asam hagasni pale ka Gurpreet ka beladan lai pu ars nam karta ka de na Haryana hendrai ka sa Rajpura jong ka Punjab bat ka de ka khun balai na kishipara bat ka de na ka long yeng nong rep kat kum ki telong khubor ka Gurpreet ka jurung jumi Shayeng jong u Bhagwan man labon sien kentup hakisngi bu bam smai kum Menteri Rangba Uman unsa syongkurem hakasin ka baar hakasni palay hendrius nem hadian bu ula depan lat san shieng bat ke tengah ka beningkong baha ubenai leber haus nem arajar khatsan u Bhagwan bat ke tengah barem jong u Inderpreet Kaur kalai pelat san shieng hakashari nagani kalok beningkong Menteri Rangba uladan arnut ki khon ka wei kenthe ka beladan arpuis nem karta bat uwe shinrang khat news nem karta ki besa ha United States baro arnut ki khon ki beladan lang bat ukpa hakasngi ba ubam smai kum Menteri Rangba bat udan ka jingede bat ki khon ki ti ka bayajan